Iroi try sesin pat ngai kublei pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ka jong uji su te ka kubor ka wangon ra shapi menta ka sngi ka kerteng ngala bu bet kat kum ka ni ka heading hi ka ba phila ban chem no Matthias kal nong ka ba shipo ka khot ka ba lai pho sao hadu ka ba lai pho khandai lai pho sao hadu ka ba lai pho khandai ka ni ka heading ka bo ong om ka jing suk han re ka wat om ka jing suk han re ka wat te ni pule kum ba kalong Wan mut bangalawan banbu ka jingsuk ha ka perthai ngam shimlawan banbu ka jingsuk hanrei ka wat amen ka kti ka jong ublai ka ong kumnu ka ong wat mut bangalawan banbu ka jingsuk ha ka perthai ngam shimlawan banbu ka jingsuk hanrei ka wat ha ba ong ka wat ngis ngothu ka de ka jingele te wat nam sngotu baklai ka ni ka bentang namar ka kting ka jong ublay de shisha ka long ka bamayan te laburi no ya ka kting ka jong ublay te kita ki ba i ublay kita ki ba don yu mensim jong ublay mensim jong ublay pen syai ba ha pen syai ba ha kawan ra e ka jing batai bat ka long hi tik ha ba pi pen tre kam ya kata te kum ta wat nam sngo thu bakla ya ka kting ka jong ublay ka ni ka benta ka ba ong ba ujisu om shimlawan chega ni ka perthai ban bu e ka jing suk han re ya ka wat nam perkhat da kum wei pat ba o jisu wan chikani ka perthai ban long ka dau jong ka jingele ban long ka dau jong ka jing jinjar ne kum ta ter te de na mar ka ta ka dau ba ngi ya jinjar kum ne hang ne ha perthai te ka ktin jong blai ka mayan bat ka ktin ka jong blai ka ong kum no ngi ne pet ye ka ktin ka jong blai khnang ba pin om sngo thu ba klang ngi pet no yo anes kal nong ka ba khat sao ka khot ka ba arpunyo Yohanes katsau arpunyo nama bakak tin ke jok ublay kamayan ting ki brio ki sngo thu bakla ting ni pet ayu ka bible ko ong katsau arpunyo Yohanes ya ka jingsuk nga e no happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kum bakata ka perthai ka ai nga ai manga happy wat ki khuslai na ka do no jong pi lemne wat chep ting amen hang ni ko ong ba nga kleman ra e ka jingsuk han rengawan ra e ka wat kat pa hakatai pat ujisu ong ba ya ka jingsuk ka jonga nga e no happy hang ni ngis ngau tho ba ujisu haba wan chikani ka perthai u a ya ka jingsuk hangi om ya ka wat han re ka ni ka jing mot ngan pensyai ya phi khnang ba phin om ngau tho bakla ka ni ka bu ujisu ong wat mut bangalawan ya ka ban bo e ka jingsuk ha ka perthai ngam shimlawan ban bu e ka jingsuk han re ka wat ka ni ka jingmot jong ka ni ka benta ka mot ha ba jisu wan cha ka ni ka perthai kumbang la de krenteng ha ka ka khubor te ha ba jisu wan cha ka ni ka perthai nattu bala kha hi u pi i ba kumnu u herod ulak wa ban penyap ya u jisu ka mot u jisu u don ha pedeng ka jingele ha ba u wan cha ka ni ka perthai ka mot ba lada pi ha ka jing em ka jong pi la diang ya u jisu bat la da ki ba yeng ki ba sam ki jong pi ki dei makna ki bala long kristan la da kim pat diang ya u jisu da ka donot baro da ka mensim baro bat kim pat yo shisha ya u jisu ha ka jing em ka jong ki long ka dau ka jingele ya pi namar balai nama ba u jisu u em ha po jong pi long ka kristan ka ba shisha pi long u kristan u ba shisha ka long ken ka dau jong ka di ka wat ka ba mot ka jingele ka di ka taken ka jingmot ka u jisu ong ba nga klam wan ban long ka dau jong ka jing sok nga wan ban long ka dau jong ka dau jong ka wat yano ya ki taken ki bale persya u jisu han re phin pek pat kat tu kat ne ki long yeng ki long sem ki ba baro shi yeng ki de ki bet i yu trai pi i om don jingale hakum kata ka yeng han ka jingale ka don be ha ka yeng ka ba ya pat ya pra ka ba don ki bet i yu blai ru don ki bom i ru ka do ka long kata ka dau jong ka jingale te han re ki don ki long yeng pat ki ba don ya ka jinga i ya u jisu baro khwat ka mot kam don kum kata ka jingale te sakwe pat ka benta Gaba ki brio ki perkhat ba ngan syakriu jisu na maka ting ka jong ublai ko ong ba lada pdiang yo jisu yo ka jing suk ka jing kemen ka maka ting ka jong ublai hinga lada ban puli menta ba jisu ai ka jing suk te ki perkhat ngin long kristan tang ban yo e ka ka jing suk te ki perkhat marsin long kristan nga de ban yo e ka jing suk yo ka spa nga de ban yo e ka pau ki mudur kumta ha ba ki wan marsin wan
marsen piang yu jisu ki mat chibon ki jingale ki mat ikani ka wat ka ba ka kren ha kani ka benta ba ka wat ki mat ba ki mat ki sngo gulmar jing mot ba don ki ba phai din no namar bale namar ba kim sngo tho om shibla yo ka tin ka ba biang man krisyan ya ki ban ya lam ya ki ha ka lenti ka ba dei bat ki perkhat pat da kum wei te ki mudur ba marsen yo yu jisu ka jing sok kan wan no kumtu henry em on sedang shualang ba ki jing tunjo henry kita ki jing tunjo kim dei pat ki ba slam ki dei ba tang shipor kat ba pinang job ya ka jing tunjo pin yo iya ka beneng hang ne ha khandau om ba kani ka wat kamut kani ka jingale kamut kan chu yai sa ben em kamut kumta kani kamut bet tang ya kita kiba don na ka yeng ka sem ka jongki kiba don kiba la ich hok yu try don kiba pat ich hok yu try ka mi ken kani ka jingale te kumba nga ai ngu yo blai na ka banta ka jingem ka jonga haba nga shakri yo try ho oi na yeng jongi baro kim dei kibala ich lut yo try ha ka por ka banga priang yo try re ngam shem don ka jingale na yeng jonga re ka jingale yanga kalami na shabar te bat haba ngalawan ra ru ke jing hikai ha yeng ki long lak loi ban priang yo try kloi bat om don ka jingale ka mot om dei te ha baro ba ujisu hap wan ha ka jingem ka jongpi kan don ka jingale handai kan don ka jingale enu ya kita ki bas ngo persya yo try ki topat ki bam ngo persya yo try kamot kam don ka jingale ha ki ba kum kita ting ne pet shushu ayu ka bible ko onga nge ha ka to ban ta phila ngo tho bo ujisu khlang ban ban long ka taw jong ka jingale handai ka taw jong ka jingale ya kita ki bele persya ya ujisu amen Tingni pecucu ayu ka Bible ko ang ngalawan ba ubriu unyale bat la ukpa bat la ukuan bat ru bat la kakme ka persa kurem ru bat kasengken kurem bat kinong shun ubriu kinlong kibana ka yeng jong uhi kani ngalay i kani bon kiba mat kumta kabamut kumbang ong menne ba paro kimpat deite kimpat dei kita kibala it lut yo try namar ba kimpat it lut yo try kilong ka daw jong ka jingale hanrai kani ka wat kani ka jinge khun ka ba kren ka mut ka jinge khun ka ba kinjaman sim ka jingale ka ba kinjaman sim tele se don nap deng jong phiru hangni philong kumta phi mat ha yeng ha sem jong phi wat ha ba baro kila yelong kristan hanrai ha ba ki shulong kristan tang ka kerteng kimpat long kita ki kristan ki ba shisha ha ba ki i phi ya kalanti ka badai la se ki khang ye phi ki penshi tom ben ye phi bat kumta ter kalong kata kan kata ka jingele ka ba wan hanrai phi wat nom sngo thu ba klapat bat ong ba o ka ting ka jong ublei kala ong kala pendap lakut en kam de kumta phi yu i ba kalong kumta duwai na ka benta ka jongki ya sat na ka benta ka jongki anda phi la ya sat na ka benta ka jongki ha ka wai ka sni Kito kin sa kelak kapamot bat kin sa long pat maki kinong Krisyan kat badang ya caprang penyo i ke juba penyo i ke jing job penyo i ke jing sok penyo i ke jing men wat nom hon namar kanika wat kadeiru kata ka kdin ka jong ublay ka bada ka kdin ka jong ublay penya le yaki puli bahai ka kdin ka jong ublay kren bet ka kdin ka jong ublay haba phi kren yaki ba dua ya site na ka benta ka jong ki ka ba mot kan poi ken ka por ba ki bahien ke jong phi paro kin sa shakriu try bat kinom long shu ka daw jong ka jingale anda haba paro kila yo ya u kumba phi hi phi yo hanrela phi ong bala tho ak kdin ka jong ublay ken ni ka habja ngan hun la ko hun kumne kata ka mot kan nom don ka jing suk ka jing men ha ka long yeng ka long sem ka jong phi hari kini ke jingale ka batang siteng por ka ba namar ba kimpa priang je u ha kata ka rukom namar kata kila long ka daw ka jing thot kila long ka daw jo ka jingale ye phi henre phi ya khun da ka ba kinja man sim da ba duai bat sha jing it na ka banta ka jongki kata kan pin sa job da ka ni ka wat ka long ka tin ka jong uplay wat nam prakhat ba la tho ba kan don ka jingale kamut ngin kut bet ka jing em ka jongi ha ka jingale bat ki bahayeng ki bahasam ki jopi em kam de ban long kumta namar ngalayu i ki pon ki rempe yeng kristan ha badang sedang ki long kumta hanre ki bas ngo tho bhai ka teng ka jong ublei ki bam ngo tho baklai ka teng ka jong ublei ha ba ki ya sat i wei hadien i wei
ki sedang man yo utrai bat haba ki yo utrai ka penlong pat ha ko ke sngi ka jinga teli lang ka we bat kim shem long chu ka dau jong ka jinga le handa ki long ka dau jong ka jinga Christian lang ya ka kam ka jong utrai amen ini pe chu ayu ka Bible ka ong utau ba ye yala ukpa lani yala ka kmi na lor jonga om de ya u ban yo yanga bat utau ba ye yo khun lani ya ka khun na lor jonga om de ban yo yanga kani ka bentapan ka ba kibala it palat yanu let's say ki kmi ki kpa lani ki bahayeng ki bahasem lani ki khon ki ti na marba ngai i bahaya kani ngai i menta ki don ka tu kani kila sedang ban i yo try kila sedang ban pediang yo try henry ha ba ki khang na yeng ba ki it palat ki le komnu ki phai den no tang namar ki bahayeng ki bahasem kata phinom yo try da le ru em balada phi phim yo try ha ka jing em ka jong phi to tip ba ka jing sok ka jing men ka jing em phinom yo ha ka jing em ka jong phi namar kata wadom it palat yanu ban yo try phi habat i chi bon yo try la da ki khang makna ru wat nom phai den tang namar ba khang ki don ki bawan khang na ka balang ki don ki ba ki bahayeng ki bahasem ki khang te kata kamot phim pat i hok yo try namar nga yo i ki temptation rang samla ki bayalang samla haba ki lai it palat haba khang na yeng haba ka por jong ki kampat dei ki le persya bet bale bala sensyar ka jing it hada nga yo i pat ngam ong ya boro ngala yo i ki ba bon pat haba nga keli bale phim juan jing ya seng shu ke ekataw ki ong o namar balawan khang na balang o namar ba imei i khang o namar i khon junga i khang o namar men junga khang takadaw nga hab ban stop no ban wan jing seng te kata ka bot phim pat it yo try ki ba it chi sha hi yo try kim ju ting enu ru nga ngam ju ting enu ru syakri yo try syakri ba ngari ka bri banut na ki banut tam takadaw bleu sapendan kami nga wat habang ngalong ka bri ka bom don jing nang jing start ai ru em ngam ju ting ren nga ai ngo pat yo try bana yeng junga don hi kum kata ka jing khang tam bala da ki khang ru ngam syek ting re enu ru kata ka de ka jing sha te hendrai bon bala it pala ki bahayeng ki bahasem ki syek ting man syakri yo try haba ki khang na yeng ka ba mot ki peps non no ka jing seng te hendrai lada wan ka jing le na yeng la ne na bar nga ong ye phi lada phi la it ki parlok ki jong phi ka ba mot phin phai den namar ki wan pen thot ban pen wet ye phi hendrai lada phi it hok yo try mat de ki bahayeng ki bahasem ne mat de ki rang ba balang ne mat de ki pastor ne mat de manu ki ba pen wet ki ba pen thot ye phi nga ong ye phi wat nam thot chakri bet yo try ya bet chaprang nga de ka bre ka ban not ba ban ya bet chaprang namar kata nga ai ngo yo try ngam ai ka buram shala de nga ai ka buram sho try bu ai nga ka dok not bangan it ye u haduk bangat te breu sho iju hadu kata namar bangan not ban iju namar kata ki kamba ru ki ba pla ki ba phimla ban mudur la dangan ye tho ye ki kamba ki ba bleu le ya nga te namar kata nga kwa ba bleu ru le ka kamba ha ka jing em ka jong phi namar phin yo i ka jing pla kum ba ja ha ka old testament mentale un le kham palat ye kata ki eki ba ja ha ka old testament ki kamba nga mat menta ha ka ni ka new testament ka ba kaba empat ju kami ikut ki kamba ba ki kamba ru ki ba pla ki ba play ule ya nga namar kata nga kwa pi baro pnya mat ya kamba henry la da pidang it palak yenu ban yo try wat kimi lenti ba ki kamba kinja ha ka jing em ka jong pi te ngine pet chu ayu ka bible ko ong chu kumno ko ong bat uta ubam shem ya ka ding na bat bot na din jonga om de yu u ban yo yanga no ubam shim ya ding na bat ubam bot yo try kumno bible ko ong shu ma yanga puli biang sai sin bat ubam shim ya ding na bat bot na din jonga om de ban yo yanga ubam shim ya ding na ka jong try bat ban bot yo try kamut om de ban yo jisu ka ba mot ka ding na ka krani ka jing sharp pen hitom ni haban bot ya kan nuksa ka ba ujisu jongi ulayat ni haban sha pen chitom na ka banta ka kerteng ka jong utrai hada ki ba bon tang shu sha kran ben ru ki la that ban chakri utrai ki phaide no ki snow si no
bat kila dat bon ki kentai ki ba phone hinga ki ong ba habangal let ban duwai na ka bantai ki ba pang ki ba shitam ha ka kerteng ka jong jisu haba ki tu ki breu ki yap no kim yo e ka jing khia ki ong ni dak da ka jing le ran ka ba krau ngam nu chu ban pet breu ba mars le pen duai ma ka tu ka breu ka layap tu breu layap han rei nga ong ye phi la da phi e yu trai phen nam le ran da le ru em na bale na mar ba ka jing yap ba ka jing em ka don ha ka ti ka jong trai te phen ku slai le ka ta phi la let ban duai le se ubleu la pen em ye ka tan sim ka jong kiพี่ติบอายุยากตาเพิ่มติบเอกตาเพิ่มดันกำบันเลรายลาดาพี่เลรายข้าบหมดเพิ่มปัดเอ็ดอยู่ตรายน้ำมันชีสินไปอีดจุเลรายงามจุเลรายได้น้ำมันเลยงาองไปยากจิงเลรายจงาลาดากิดอุตรายฮัลโหลกระเด็กนะงันเลรายตั้งลาดังเลทักเลชูกอรีนูยโนลาดังเป็นสงบสีอุตรายตั้งกตางเดบันเลรายฮันได้บังพลาไปกับกระเตงกับจงอุตรายฮับังเลเอกมอนกับจงอุตรายบัลเลกเดียงาบังเลรายงันนำเลรายนักบันตาอุตรายงันนำเลรายอุตรายอุลาชะฮัลโหลกระเด็กนะฮัดดุกตุนนักบันตากับจงาอุเคลมเลรายยังาขันเดียรูบัลเลงางันเลรายนักบันตากับจงอุตรายดัลเลรูงานนำเลรายนักบันตากับจงอุตรายนำมารกตากิตากิบันโนดบันปะเอกเด็กนากับจงอุตรายai ki beriu kan kran banyak pisa kat no ki mat kran kata ka dika buram kata ka dika jingker ku ka bakrau baka dekna ka thauru ka ba nginya ba nginya kitlan ya ka jingkit ka jong ki wei kum bangi yo I ba ha ba jisu jongi ula ba e ka dekna simon ula ya rabban ba lang ya ka dekna ka thau ba shibenta ka de ka ni ka jingsha jing itru ka jingsha jing it ka ba phisha jing it na ka banta ki wei phi pen lot ka por ya la de na ka banta ki wei lada phisha jing it ka toru ka kran ka jingsha shitom ka jong phi na ka banta ki wei phi ha ban sha shitom na ka banta ya la de ha ba ki breu ki kran pen phin ba e ka ta ka deng na ba nam ta ki wei ha ba phi ba e ka deng na phi duai phisha jing it nam ta ki wei ka ta ka de ka jingsha shitom ka jong phi nak banta ka kerteng ka jong utrai u play u na shem ngop hai phi bat phin da yo shi shai utrai na mara da phim not ban le kam ta kamon ngim pat de ki kristan namar balai namar bangi em suk palate hani hari khasi jongi ni le ayu kanyang ne shawai sha thang sha penyap sha penpam da ki sing ka jing sha le ben ki kristan kam de ka pamalu mala han ra ngi hang ne ni long bai kum ba don ha benang ni don ha ka jing suk ka jing san ka ayu yang ni la dangin sha jing it na ka banta ki wei cha jing it nam ta ki wei klet ya la de shi por na ka banta ki wei pin lot ka por na ka banta ki wei ngai ubleun kur khui phi hadu kata phin yo utrai naddo nang ni phin yo bat mat kumbang ngala mat utrai naddo nang ni na khando ngada kwa e na phi par phin ya mat utrai na mar kata ke e ka pang kwa bangan ong ye phi ba e ka ding pna sha e ka jing pin shitam wa nam long kita ki brio ki batang ma pen thot mano om tre shu ban cha kri utrai Henry sha se ya ka jing pen shitam ben na ka ban ta ka kerteng jong tra ngi le hang ni sha shitam ayu yung pat sha shitam ru em shu shakran tang shu shakran ben ru ngai ki brio ki la yam ler ki la yas ngau si hado kata Henry ka jing sha jong ite of kam pat long ru em shi sha kata ta ka jing sha namar kata ni de ban sha jing it na ka ban ta ki wei pen ma chi bon ka jing kur khu ba ka ding phna ka ba phi de ban ba na ka ban ta ya la de ha ba la pen stam ban ya phi ba na ka ban ta ki wei ha phi duai phi it na ka ban ta ki wei u bleu na shams ngau ha phin da yo shi sha yu trai bat shi shu ka bible ko ong kum no ni ga khot ka ba bot uta ba shem ya ka jing em undu no ka bat uta u ba du no ka ya ka jing em na ka ban ta jo nga u shem ya ka Kibrio ki ba yo hi tang ka jing em ba pa ho pa hai ha ka ni ka mat kin do no yu try han re ki ta ki ba do no e jing sngo ba ha ki ba klet no e la de na ka ban ta u try ki ta ken kin yo ka jing ka khu ka ba kraw tam ha khmat jong play na mar ka ta ai ba phet klet no e ka jing em la jong le e na ka ban ta ka jong u try la da phi la do no e jing sngo bha jo ne ka prathai ka jing sngo bha jo ne ka do la da phi la panchi tam khap e ka ne ka do na ka ta ki wei but la da phi do no e ka ta Henry la ong kum no la ong but uta ubadu no e ka jing em na ka ban ta jo nga on chem ya ka ngin do no e ka jing em ka ba sngo bha ka ne ka prathai ai ngin do no na ka ban ta u Chris phin yo try
kata ka de ke jing shisha ha to phim kwa e kata ngati ngakwa be bangan yo e ke jing ku naduk nang ne khendau rung ade ban yo pandala let nang ni rung ade ban yo ngabo pe ya ka thong tinga ngai phis ngau tho chapang ka ni ka benta ka bangala kren kamut ba kat kut bet ha kata ka jing jinjar ha kata ka jingele henry ka jingele kan dei tang kita ki bele persya yu try henry dakak tin ka jong uplay haba phikren bat haba phile bat haba phiduai haba phiya sat nam ta ka jong ki ka ba mon kata phinyo e ka jing job bat kum ta ken kan saja ha ka yeng kasam ka jong phi ba kanam don chu ka jingele kan don tang ha ka por ba phidang sedang ban syakri ki bahayeng ki jong phi kin long ki nong shon ki jong phi henry kat ba phidang ya kat ba phidang ya sat na ka benta ka jong ki de hang ta ken bala nang pen khia ya ki bat ha ba ki ru ki yo yo try ka ba mon ba ka poi ka por ba kinom long shu kinong ya le jong phi henry kan long kinong kershan ken ya phi henry ka jingele kan de ba tăng ye kita giba show new try henry ma pi ken pin long ka jing e pin pan pau ha ki ka jing e ka chong try ba ki ru kin yo ka new try te man ta ka sing ra ka jing kai ka belen kot ba na mar ngade ka breu ka ba ngam ju bo por kat ba yalam utrai la dang ade ban kren jrong rungan kren jrong la dang ade ban kren kot rungan kren kot ndai la ka jrong ni ka lung kot ka de ban don ya ka meaning pi de ban yo ka jing ku pi de ban yo ka jing plan te tu ine le ka jing du wai man ai ngu e ka tien ka jong oble dry ngadap da ka jing sngongu ka ba krau pa na ka benta ka kerteng ka ba khoi ka jong me na mata ka tien ka ba khoi ka jong me ka ba mela yo ban kren lang ba ka shakri ka jong me da shisha ken ka pa be ka wan ra ka jing kai ka ba lang kot ken ka pa be ka ba me mela kren mela hikai lang ba ka shakri ka jong me ken ka pa be reng ngen ka wan ra ka jing ka khu ki khon ka jong me ken ka pa be tu da pan sle no ki khon ka jong me tu da ka khu no e ki ai bor ki ken ka pa ba kin la ken ka pa be ban ya chaprang ban pan trai kam me ka tien ka ba khoi ka jong me ba da shisha ken ka pa be ka jing ka khu kan long ka yeng ka sem ka jong ki ken ka pa be ka wat kan long tang ha badang sedang atrai kana han re ka badang ya ki si ki por ka yeng ka jong ki ken tap da ka jik suk ka jing men ka ba ka te ka jong me ka ong bai ka jing suk ka jong me mela e no hangi mela ai hangi te pai ka jing suk ka jong me na mar ka ta atrai kana a be ka jing suk blai ka jong me ka sin shar ha ki ram pe yeng kristan par o khoi ken ka pa be to da kur khu no atrai kana ki ni ki khon ki ti ka jong me paro ki ba mela ai ha ka ti ka jong ka ken ka pa be nga e ki na mar ba nga e palat ya me ken ko pa be shimti ki ken ko pa be kur khoi ki da ke re ki sumari ki ken ko pa be ko wei ka sinjam nam e no e ki ken ko pa be re ko wei pa ko wei ka khlemat man don ran ka bat ki man kur khoi ki ha ki ban ta ki bon ken ko pa be ki ba don ha ba den ke jing e man plat no e ki na ka ta ka jing e atrai kra man ai ki ke jing job atrai kra ba den ki jing tan jo ki ba bon jan ki ba don ha ba den ke jing pang ba ka jing shi to man pin khia no e ki ken ko pa be ki ba don ha ba den ke jing sha te sha khom to man plat no e ki ken ko pa be ki bom doni ka kam ka jam ru to men ai ki ka kam ka jam kan ko pa be ki ba don ha pa ka jinga pat ka jinga pra ru to men te pat atrai ka long yen ka lo sam ka jam ki au blai ba e jinga ai te ki sang ti ki ba khot ki jam me ki ba dang jinga na me kan ko pa be to khot no e ki cha jan jong me kan ko pa be kur khu yu pa lang jong me kan ko pa be o nga ai te ki sang ti ki ba khot ki jam me ha ba kin snap kin cha skor ka ten ka ba khot ka jam me kan ko pa be kin da long kan ko pa be ki ba la ban pan tre kam kan ko pa be da ka jing it ba ka jame try ba e janga sai sin pat nga panai loi ka jing kur khub lai ka jame na ka banda gini ki khon ki ba e ki jame shim ti pang pan kruten ka ba khoi ka jame jisu bana nazrat hallelujah amen ba amen tu blai ka jing suk un sin share pi yero itra